Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Dorbar Shnong Pohkseh ha ka 13 tarik u Ïaïong 2019 ka la pyllait paidbah ïa ka kot pynrung kyrteng na ka bynta ki nongshong wai ne ki biodata for tenants ha ka jingïalang kaba la long ha Community Hall jong ka shnong Pohkseh, Shillong. U Bah Kitbok Paul Syiem, Rangbah Shnong jong Pohkseh, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u la ïathuh ba ïa kane ka kot ba la pyllait mynta ka sngi ka dei ruh ka jingbthah jong ka office u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District naduh u snem 2017 ïa ka Dorbar Shnong ba kan ai ïa ka census jong ki nongshong wai. Hynrei u la ïathuh pat ba na ka daw jong ka jingbun kam ka shnong kam pat lah ban ai. Hynrei u la pynpaw pat ba ka jingai khublei jong ka shnong ka long ïa ki nongkitkam shnong naduh u secretary, ki rangbah dong, naduh ki nongshong shnong kiba la ai ka jingïatreilang na ka bynta ka jingbit jingbiang jong kane ka kot. Une u rangbah shnong u la ïathuh ruh ba ka jingthmu ba pynmih ïa kane ka kot ka long ban pynrung kyrteng ïa ki briew kiba wan shong wai bad ban tip la ki dei ne em ki nongshong shnong ba la ithuh da ka shnong, khnang ba kan ym buh jingeh ïa ka Dorbar Shnong haba jia kino kino ki jingjia kiba sniew lane kiba bha. Ka Dorbar Shnong ka la aiti ruh ïa kine ki kot sha ka office u officer in charge ka Rynjah Police Station, bad ha kane ka sngi ka Dorbar Shnong Pohkseh ka la aiti ruh ïa ka khana summary lane ka census jong ki nongshong shnong na ka bynta u snem 2019. Bad ïa kine la aiti sha ki rangbah dong jong ki 11 tylli ki dong jong ka shnong Pohkseh. Katkum ka khana summary jong u snem 2019, ka jingdon briew ha ka shnong Pohkseh naduh ki khyllung, khynnah, ki samla, ki rangbah haduh ki tymmen ki kro, ka la kot sha ka 6189 ngut. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u OC jong ka Rynjah Police Station, ki nongkitkam shnong, ki nongshong shnong, kynthup naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla kynthei bad shynrang, haduh ki nongshong wai. Jingshisha kane ka kot ka long ba hadien ba ngi ïoh ïa ka shithi na u Superintendent of Police East Khasi Hills ban wanrah ïa ka report jong baroh ki nongshong wai ha ka shnong jong ngi. Kata ka dei na u 2017, dei ka jingbun kam jong ka shnong plus ym lah ban dep ïa ka ïing dorbar. Te ngi shym lah ban ai baroh shi katta. Hynrei hadien ba dep ïa ka ïing dorbar, ryngkat ka jingtreilang jong u secretary jong ka Dorbar Shnong Pohkseh, ryngkat ki baroh 11 ngut ki rangbah dong, ngi la lah ban pynlong ïa kane ka census ki nongshong wai. Bad kane ïa mynta hi ngi la dep la ïohi na lade ba ngi la dep lait mynta. Ngi la aiti noh ha ka officer jong ka Rynjah Police Station. Jingshisha kane ka long ka kan bha shibun hi ba lah ban tip long man la kawei pa kawei ka ïing ngi don ki tenant ba ar tenant ne lai tenant, lai wai ne saw tenant. Long kane long ka ïing kaba donkam tam ïa ngi ka shnong ban ïoh ïa ka record. Man kumba kajuh ka por, kumba kajuh mynta ngi hap tip ïa kita ki nongshong shnong jong ngi. Man ngi hangne ngi don 11 dong. Te kumba ka i mynta ki census ba ka la ai man la ki rangbah dong. Ki rangbah dong ki don la ka jong ka jong ka record. Ym dei tang ka kyrteng, dei plus bad ki dur ki dar baroh khoit. Shu da ki la mih ruh kin hap ban delete hangne hapoh office jong ngi. Ngi la fit hapoh computer baroh, hapoh ka computer hi baroh khoit. Kita nga shai sha ki trai ïing ba lada ki mih na ïing jong phi ruh kin hap ïoh ka transfer certificate na shnong. Bad ki kyrteng hangne kin delete noh, bad lada ki thep da kiwei pat, long ngin ap biang.